Kaburam bat ka jingi ro show play sa sisien pat nga ai ko play na ka bentay so pi way ka basngap ya kani ka jingi slok na ka ktian ka jong play ka bangi khot ka Jingpuson. Ti hagri ka por ko menta tongin lek ya ka bangi puli na ka ktian ka jong play. Bat ngini puli hagri ka por na ka provoke ka nong kita provoke ka nong ka bakat way ka khot ka saw. Kispa kimpen mentoy hagas ngi ka jingpitar andre ka hok ka pelat na ka jingya kaspa kampen mentoy hagis ngi ka jingpitar andre ka hok ka pelat na ka jingya kadi kalong ka kentien jong ka jingsta kabadai ngi bangin pusan syapang kiri baro kababel ka ong kaspa kimpir mentoy hagis ngi ka jingpitar perkani ka penken mau nga syapang kasoram bat komora kalong kanong ba bat kari kabasiswa do kata kabadon ya kaspa ka pau hagong di brio kidon ya kataga jinglekmen haga jingdon jingam joka Henry penban kani ka jingkir khu ka jingdon jingam ka spa ka pau ka pelong di breu baken le bom sut nyo yu play but ha ka jing le bom sut nyo ka yu play kila le ka pop ka play umla sho ban shaslam but ki but kaktin ka jong play ka ong ublay ulat bu ya kon penjat no ya kasadang bat komora tagading tihenre udaru way ubreu ya keba ublay ulakan ma ban perkhat na ke bentaju na ma bola shim ya senjam ban komo ya ublay ringkar do Abraham wala da hagajing baklan ya ulapoi shasadang bat komora banhagajnya saat ke jong Abraham blay ula phayu angel ban pelat yu lot badi di yin ka sam ke jong bagakhin ke jong blay ka ong ba lemba ke jingwan jong angel ulat ula like em nagani ke jingpitar ke jong blay i bagatnga ke jong ulat hadim la hukum ya ka ba kambet ban phai shadir Mereka jinglong breu ke jongka ka kenmau ya ke jingdon jingem ka spa ka pau ka badan hasada bat komra berkala phai shadien kaktin ke jong blekong kala kala maumlo tendre wala kata ulat bat kikon ke jong kila light na ka jingbitar ka ba ka jingyap kanwan ha ka jingbishar ke jong blay dagading tingi yu i hagne arli ki ka baning kong kaspa haga jimbitar ka jong play kanum labar pelai ya ka mensim brio ka baar pangi i ka hok ka pelai naga ta ka jingyap naga ta ka jimbishar ka jong play lembaga jingi thu khana ka bangi bet shapang ulat Bana sko day ban ong bagani gudkhat ke seriam bat ke jinga lenti ke jonglat ke seriam bat ke jingja sadam bat ke mura tenre kalong lu ke ji kai la ke bata jungi ki ba menta ha ke bangem pat shim la i ke jimpitar ke jongble ke bathe shlei ha ke purthai jimpitar shla ke jongble kam pat shim la wan ha ke sla purthai tang bakat kum ke bible itu syai kita baka kan sedon ke jing bitar kan sedon ke jing bitar ke jong play di khat ka pliang ke jing bitar kan sedon ke por jong ke jing jar ba ha ni ke porthai bible ke penkin ma ni baka spa obril kanum labat pendem na ke jing bitar ke jong play lega hok kan pelai ni na ke jing yam den te daw ni ke si ko menta ling ba ni ke jing slok to ke nang ya ke ban pa show play ban tandut ye le de nang ba un pun ko bangi ka hok ka bangi la ban yo ya ka jing la jem na ka jing bitar
kajing pitar shla jong play tengah ngej scam bahag ni si minta illa ay pendam dia lede pendam dia lede hag ni si bangin nom klet lene ban le bom sut nyo yo new blay la kerku ni ri bon ke baro to blay un kerku ni baru nai bor ni bangin pendam show hag ni si banan ni shakmat kajing sok ke jong blay kan long ban pi hoi wanum klet ru blay ye je pi kum ba pi long amen